by in light nagajing snew. Tuai nagabinda next stories da car benio akajing ay kajing karku bagajing ko jing kia. Lai spa lai pundri. Tuangin songo ya Jisu nagabinda kanega jinghae kajing karku barho kaba utarwa hangi lemba kanega yukirish bakuit ina mandrai kajing dumu shime shime changi bau Jisun pensle kamda meminda kasni kabanami ya karusal jangge jingjid MP kinang sin shar jangari baro kawe inang duai nagabinda baro ki MP tumai keba ubleki upersad mensiam ikibriu banjid Balong shisha kinang yada jangari barok ni duai na benda ki government batimai ki ben sa form lemba ke ni gersel baga mono try kan urlong lemba ke ni jing chia barok ha kerteng opa baru kon baru men siam bakuit amen ka jinga e jango try jang yu Jesus Christ bad ka jingir jango blai lemba ka jinga silak jang men siam bakuit Kindon rengkat berpi barong ko himen ko para lemba ka shiti jungu Petrus bakuit ngidang yo jingmod ka jingkot ka jingver ben im ya ka jingim ka bakuit barro mangi ngidon ka ne ka jingkit kli halo jangi ben trishitam ben yaine ha ka jingkuit lese ha ka jingim jangi babun ngot ngidon ka jingduna desengim jukin koridor hadu kata-kata ke jingkui jangka met jingkui jangka mensiam desengilang ki baken sting ye ki pop ki bangile nginang karpadi au jisuminda baunang pin sautu yang ke jingkardor jangka jingim bakui batkum juru panbor na jisu banjob halor ki jing torlot babun jait kaba pintingit yang ina ki posh ki par Jisu beit pen kuit yangi naman laki pop ka bangile bangindup yo bor halor kini ki pop banjob rengkat bat me nga plam ha ublei badan bor baro bad happy ko gemen ko para bangalale pop shibun e daki jim harka daki tin daki kam daki jinglai klet daki jinglai palat janga daki jinglai palat janga daki jinglai palat bakrawe janga Namar kata ngakarpadi ka Maria bakuin kabayay sa katay soti yaki angel bakiri kuin badia pi ko himen ko para benduay nakabinda jonga how try ublay joni ublay badan bor bar winis ne yangi badandala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen try can go play snare
nginia duwai ni duwai nagabinda ki jing tumu shime jongi ni duwai nagabinda baro ki kina ki ba yai beteng ya pule ka puti jongi ni duwai nagabinda ki ba pang ki ba shitam ni duwai nagabinda ka ri India baginio ya ka sarkar ka batimai kat kum ka mon bat ka sain dur ka jangobale Koble me uba ka jimpinda pen biang jame kam ju bakala haga sain dur janga ngi karpat rit yame to bekrat yakata baro kabala ban pensniu yangi bato ai yakata baro kaba pinpa yangi dau trai jangeu Jesu Christ kun jame uba imbat sen sha renkat bat me haga jingelang kawe jungmen sim bakuin ublay junom la junom amen Kajing puli beningkong, ko ida, to kmilinti hir batu pen kloy kajing wan kasngi jong ublay. Jakaba ya ki benang in sa thang bat penjot thiaw, bat kibot tan rai kin sa hin hakading. Hin rai katkum kajing kula jong u, ni kmilinti ya ki benang ki batamai, bat kapurthai ka batamai. Akiba ka hok kan sa shong sa. Tekum ta, ko ida, namarba pi ap kmilinti ya kine, tu le kat bala ban unsyam ye phi ki baklem jing tingin ni jing thodak bar haka jing suk batunyau ya ka jing aisha slam jong utrai jong ikum ka jing panem ma phi namar kata ko be ida ba phi teb lupaya kane tu husiar yo phi sharong lang no ba ka jing bakla jong ki reu klem an bat phi du e yala ka jong ka jing sngus kam Henry tu nang san hakajing bat hakajing tip ya utrai ba unong pen jangi uji sukres ha u kabura menta baca shado kasngi kabum chukut amen kakten jong utrai Sam kendai ho nawa new spa new pundri Tifua Beningkong, ini kat WA lai sao, lai sepuluh, satu pesan berikutnya. Klein
Utrai undon rengkat bat pim. Ka jimpuli na ka gospel ba kuit kat kumu Markus. Kila pasha ujisu katto kat ningut ki Parisi bat katto kat ningut ki Herodian. Ban kem dau ia u haka jingkran jungu. Ti kila wan bat kila ong ha u. Ko nongi kai ngitip ba melong o ba hok ban mem salia ya ka ba kebriu ki perkat. Na ba mem perwa ya ka kerdan jongi briu. Henry mehikai shida ya ka lindi uble. Hatu ko shong ai ne em ban siu kajana hau kaiser. Ngide ban siu ne ngimde ban siu. Henry ba utip ya ka jing arsap jongki ula ong haki bale petenju yanga hawan rahanga ya ka tengka but I ngan pet ya ka kilawan ra hau kawai te ula keliyaki kane ka dur but ka jing to jongno kila jubab yahu ki jongu kaiser kum tau jisu la ong haki te to ai hau kaiser yaki jongu kaiser but ha uble yaki jongu ble te kilas no perla yau ka gospel John utrai ko hemen ko para be ir hau trai Jesus Christ ka gospel men dakasngi kawan rahangi ya ga jingi kai kumno ngide ben mane ya uble marwe jongi kumno ngide ben yaine badiaisha badu katto kadnongut ki Parisi but katto kadnongut ki Herodian kilawan shau jisu kabamut kini kilong ki brio bayang nagabenda ki ju but kumjuru ki bakarshan yawu nongsen shar Herod but Pilatus ki Herodian ki karshan yawu Pilatus bad usem Herod bad ki Parisi ki long ki representative ki bayang nagabenda ke niam ju nagabenda Israel tahangne kini ki brio ki labu ya ka jingkerli khato ki don kamban siu ya ka kajana hau kaiser but kane ke jingkerli kakirli kanamba ujisu unjuba bakala kik perkat ujisu unjuba bakala lada ujisu ong sino ya u kaiser but deben siu kabamut ujisu yang persya ya ke niam ju but ke Israel namar ki ju kim sultanat satya ban siu kajana ya ki nong roman but ki perkat barabor ki lebain but ki tomet ya ki ju lembaga jing sensar jongki talara ujisu kran kumne kan poi shaka jingya tainia but kin sa pinpriang ya ka ujisu ula jubab ya ki
sya baro ki ju bat kin sayang persya ya Jisu bat kin rai pen ram ya ladau Jisu ong ngim don kam ban siu kajana ya Kaiser ki Herodian kin Sodom kin Saleit pintip ya Herod bat Pilatus bau Jisu ulang ba persya ya ka jingsen shar jongi Roman bat namar kane ka daw kilaban kem ya bat kilaban set bendiyaw badu Jisu ula sauto ya ka jimparka jongi badu la jebab ya ki wanra ya ka tengka wanra ya ka pisa ka tengka ngan pe bat ni haban sauto hamal ki pisa ka tengka ka ba penyai ha Israel kami na Rom bat ha kita ki pisa siliang jonga pisa la don dur jongo Kaiser bat la toru Kaiser Divino Filius Kaiser ulang ukunu play namar kabba lastang yaga jingsen shar jongi Roman hamalle ki sor malle ki jaka kila penyang yaga duwan haka kertang jongo Kaiser pan malle ki brio ki de ben late money ihawu kane kalonga jimpiniat du kampeniat jongi Roman but namar but kila pinbori gi brio ban mane ya Kaiser namar kila pinbriang ya ka kubor badu Kaiser ulang usiem but hakaju kapor ulang oblay de lemba kane ke rukam kila pinbori gi brio ban kongu ya ka jingsen shar jonki lada ki kentai ya ka jingsen shar Rom kila ban penyap ya ki brio de nagata daw kila penyang duwan but de ban kinia jingkinia nagabinta u Kaiser but habau Jisu ulas ngautu yaga jimparkat na marudon jingtip halor kane but kumjuru udon jingtip yaga jimmut jongkine baro ar kinhun kilayang hakama jong but ula jubab ai yaka bade jongu Kaiser hau Kaiser yaka bade jongu ble hau uble hakaju kapor u Jisu ong yaki ju pi ki balong ki balajir jongo bale pideban mani tang ya ukono bale omde u Kaiser uba dawa ba ulong ukono bale henre pideban mani ya uble bashisha hangne u Jisu keren ya ga jingshisha hakama jongi lemba kene ke jubab u Jisu udang pensha ya ga jimmur jimbarka jongi ju bad ki parisi ba yakaba ki killi kawan namarba kimpat don ke jingti pura syapang ubale syapang ujisu syapang ke jingsisha jongu kono bale but bun jait ki jingkeli ki wan kumne ha ke jingim jongiru habang impat don ke jingtip kaba pura syapang ubale ha ke jingim jongi habang impat don ke jingit kaba pura ya ujisu ngin stang ban ngait bid ya kie saudang jongi ne ngistang ban pinbriang ya kie bakala sau hapdeng jongi bangin ngat ha ke jingsiniu pat ke jima padu Jisu labu hakama jongi ju baki don kam ban wad ya ke jingshisha but kide ban ngait ya ke jingshisha baki de ban kongo ya ke jingshisha kanamba kin light na kano ke jima but de naga daga daw news ngoro naga jimpule ba ningkong naga shiti jongo Petrus news ngo o Petrus ula kendo jur yaki brio yaki nong rom but baro ki jaka ba ula late yalap ba ke jingwan utrai kalajan but ki de ben pinkre hir naga binda ke jingwan utrai but mindaro news ngo yakane ka ju ke jingwan utrai kalajan kai ke jimmud haba u Petrus ula hikai hakane ka dor ne haba u Jisu ula ong syapang ka jingwan utrai bun gi brukin perkat kanjia hakata ka por henrang itip naga benda ubale shisngi kalong kum shigajar snem pa shigajar snem kalong kum shisngi but minda kadba nang yo i bun gi jinge hakama jongi lese ngilaban ongro kene ke shisngi ne shi hajar sngi kalong kum shisngi minta lese kata ka jingwan utrai kala jan naga benda jongi naga taka daw hake ni gi por
kat ba ngidang yo ya kinong sensyar ki batimai lese kat ba nang ngau jingjar habun girukam janga jingim jongi ngide ban stang ban kain ru na ki dakishin lese ke jingwan utrai kala jan but ngidon kam ban penkre naga taga daw u Petrus bakudula on tolong ba perking ya lade ban batriang ya ke jingkuit ha ke jingim jongi kat shebang ileit ngide bandon badu Chris ngide ban kindi burom ya ujisu but ngide ban new ya ke jingyai shas lem jongu trai kam de ke jimbi jongu henre kalongka jingai la diangi ban jan bat ke jimbanim jongu trai lese kadbanang slem ni perkat lese uble umle eye lese uble usngabjar lese kamjia eye ladangim hakano kano kadur henre ngide ban sautu ka jingwa jingtip but ka jingwa dia ka jing shisha ka de ban long ka kam ba kong san jang ka jingim jangi ba lemba ka ne ka jingtip ya ka jing shisha ba ujisu long nom penim kan ya rap yangi ban batriang ya ka jingkui jang ka jingim minda ha ka ne ka por buon ki brio ki hikai kong pong ya ka jingi kai jang ka gospel bad don buon ki brio kilas tang banduno ek jingting uble ha kabangop ha bon jait ki pop bun ki briu ki penkala ya ka jimba sha ka pop bad ki im ha ka pop bad ki pensan ya ka pop bad kilas tang banduno ek jingting burom uble henry ka chiti jungo pa Petrus bakuit ka hikai shai ka dar yangi ngide ban sautu kat lada ublay jubab ye haga jingduai jangi lada ublay udang slam banwan kata kam de ga jimbi jung ublay henre kalong ga jingai lad yangi ban penim lemba ka ba pendon kam ya ka lad ka lindi ka ba utarwa ha ka ma jangi tengim de ban kain beat yalade namar ublay jubab ye kam je ye saudong jangi bad ngila banong les ngoba lemon im kat bamon bad le pop em ngide ban sotu ka gospel ka kranshai kadar ngide ban im haga jingim bakui ko himmen ko para tongin pin perking yalade sakindiat banam penjanai ka jingim jongi nang im ya ka jingim ka bakui haga bating ban le pop ai bangin don ka ne ka jinglong ka jinga e hapo jongi ban ting ban le pop omde ban more mlin ban laptop and rengi de ban don ke jingting ban laptop kenapa ngindon barabor ha ke liang jongo balai jisu ba it karku kardo yangi bangindup soto ya ke jing shisha bangindup im ya ke jing shisha ha ka baroy ya ka jinga e ban im ya ke jingim bakuit ha ka bating ban laptop en ya ro ya utrai jisu Christ nganget au play upa padung bor baro menang tau ka beneng bat kendel padahal Jesus Kristus kun pamarwe jangu utrai jangi ya ubala pun mensim bakuin ya ubala kana ka Maria teisuti bala shalaben hapo Pontius Pilatus la sanat pana yavu la yap la tep yavu ulagya shakibaya hagasngi ka balai ulami pan ekibaya ulakiu shabdani usang shakamon uplay upa badan por barro nang daun wan pat ban bishari kibayim bat kibaya ngange thau men siam bakoi haga balang catholic bakoi haga jinga silok rikoi haga jimap ikipop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spak rapusa. Jung ka jing tre shi dom jong ni
ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jumpi. Kalang ka ba priang hon hau play upa ba don bor ba ro. To try deng jingja ti jumpi. Nak benta ka jingaro ka pora ma ka deng jungu. Ka jingjoy ni ka palang ku jungu para ko. Ko play me uba hakini ki jing terwa ki bangila wanra menda. Mepsa daga jimbam bad me pendimai daga sakramen. Ya ki jing don kam ki ba ar sertap jangka jait bendriu. To ai ngi karpat ba ka jingsa ka ba ki ai kan yai don naga benda jungi la ha ka met ne kamensie da u Chris o trai jungim. Amen. Utrai undon renka bat pim. Token tiu ya la ki donut. Ikitiu isya utrai. Tangin aingu ya utrai ublay jungim. Kasyong hok bat kate. Dashisha kalong ka ba siyang hok bat ka badai. Kadai ti jungi bat ka jimpeni mingi. Haman la ka por bat ka jaka ba naingu yame. Koken rat ko pa ba kuit. Ko blay badan bor bat bam jikut. Lemba utrai jungi u Jesu Christ. Uba ya ka jingiap jungu ngiken mau ha ka jingit uba ya ka jingmi pa jungu ngipen bana da ka jingit ka ba im bad uba ya ka jingwan jungu ha ka buram ngia ap da ka jingkarmen ka baskem bad komda rengkat bad baro ki angel bad kiri kuit ngia ro yame bad ngipen bana kalem sangem Bakut utrai. Bakut ublei bai. Meneng bat bertek bida. Jaga buram jombe. Ruai osana syajwang. Ruai osana klempu. Ruai osana yublei. Juno. Yaro yutamawa. Aga gerteng utrai. Meneng bat bertek bida. Jaga buram jombe. Ruai osana syajong. Ruai osana klempu. Ruai osana yublei. Juno. ko himen ko para ha ka jingri ublay ngin duai naga binda ha ka jingroi jang jimben slay jang men siem ba kuit halo jangi baro bangin dup yo jingi jang ublay kam ta me uni ubenai ha ka bangin le riu ublay ya ka donu ba kuit tam jang Jesu ngin ang trang naga binda ka jingi halo jangi vei pai vei bangin nang im ha ka jing kuit barabor Dashisha melong ba kuit ko trai ka me jang ka jing kuit barom Namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka umje halo jangki bakin kelalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya uppu badda ka ba aingu yame ula kedia yavu badala ai halagi sinran u ong to shim batobam na ka ne pi barro na mar ka ne kalong ka metchanga ya ka banaiti na ka benta jumpim Haka ju karu kamendala la bam ula shim ya kakuri bada ka baingu biang yame ula ai ya ka halage senran u ong to shim bat di na ka ne pi barro na mar ka ne ka long ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chikut ya ka ben pen mi na ka ben da jumpi ba na ka ben da ki babun na ka ben da ka jimmap ya ki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngam
ก็สนามบักรดอร์จงอุคริสต์เป็นคุยอย่างนี้แต่เป็นคุยอย่างมันเสียมหัดดิมเป็นคุยเป็นคอยเป็นเขียอยากกิบพังกิบชิตอบอย่าด่าอย่างนี้ดาวบามันกจิมมายาจงกจิงเอต Katasin bangi bam yune upu bangi di nakane kakuri ngipen braka jing yap jong ni putrai tadadu menwai Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia pat ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame go tra ya upo jonga jingim bat ya ka kuri jonga jim penim ngi da ai ngu aidem na mar mela new yangi ki babit ben ya hakama jomme bat ban chakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pa dia me bangi ke bayo benda hakamet bat gas nam ukris ngin long ke bela penyat likawe da umen siem bakui to ken mau ko tra ya ka balang jomme ka bala priyang hasutala ka perte but to penjana ya ka ha ka jingir rengkat bado Francis upa ba kuy jangi ubil bat marwe du bishop jangi but baru ki lindo bat kiriniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pa but ya baru ki bela klat no ha ka jingis ne jamme to pediang ya ki sha ka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpad ya me barengkat bat kamari ya te so di ba kuy ka kame jongo bele u joso ba kudo kurim janga ki apostol bakuid u Francis de Sales bakuid but baru ki rikuid ki bela pen swaba ya me pateng la pateng ngilong ki papit ben yo ben dalem ha ka jingim bam chikut but bangini ro but pen don buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu kallo hamayu blayu pa badon bor haka jingelong kawai jengamen sem bakuin barro kaburam bat ke jingero junom la junom amen ko himen ko perato ngin duwai kerpak naga binda para ke jing tumu jangi bangin dup im ya ke jingim ka bakuit ngi duwai ru naga binda ka Bible convention naga binda baro ki nong yalap ki ba ki padar ki ba wan kinya ka yukirish bakuit but ki nang snap laptop ya ki coworker ki nang ya side baro ki father ki sister ki niyo jinga e but kum jure ki ba pang ki ba shitam kin dup dap da ka bor jongu ple ha ka met ka par jongi kat ba ki snap ya ka tino try kopa jongim ba ha bening ka long ka ba kui ka teng jongme kanwan ka hima jongme ka long ka mon jongme ha kin dau kum ba ha bening to ai yang minta ka jimbam jongi ke ba hala ka sni bato map ingi keren kan jongi kumbangi rungi map iga beles niu yangi padwati alam yangi shaga jimpen shoy henrei tapelait ingi naga basiniu topelait yangi ingi karpart ko trai naga jing siniu barro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jongi knam daga jingera ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi nio jingeda naga jing jinjar barro kad bangidang ap kemelindi aga jingkarmen bakuid but ka jingwan pa jongunong penim jangi u Jesu Christ namar ka sume ka long ima ka sume ka bor ka puror jusam la jusam kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pedi ki pop jangi Henry aga jinge janga balang jamme badha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jingya tali khawe kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jing suk trai kan don barabor renka bat pim dap da ka jingi do Christ tong in yai ngu markelia lang bro me bakit lagi pop ka birthday dos ngau sen hayagi ko kun lang bro me bakit
hakumi ukun lambro jung oblay hakumi bakit na ka pop jung ka parte sakit to ke bala kharcha ka jing khawai jung ukun lambrot Bukan rat namlong bersama menurung apa yang junga. Resong pakai tiang bersim junga kan sekali. Kotrai Jisu Isnungu Yamengi Aro Yamengi Id Yamengi Trang Yame Katkum Gajingkular Jame Baminum Ino Yangi Marway Itrang Yaga Jingwan Ba Arjame Bagis Nunguru Hakajuka Por Medawan Ban Bin Kadang Yangi Daga Jinga Ejame Namar Mepin Kray Yangi Naga Bindaga Jimpenim Jisu Pin kuy dia ka jingim jangi, pin kuy dia ka donur jangi, pin kuy dia ka mensiam jangi. Bangin dup lang ki kon jame, bangin pediang yame, babelong ublay ba si sha jangi. Bangin dup yaine bat me, haga jingim jangi. Karku kardo ingi baharo ki ba shimanda haga negi yo kirish ba kuy. Taye ki ba pangi ba shitam na padeng jangi. Taye ki kinna, taye ki samla, taye ki langkami langkapa, taye ki lindo ye ki riniam, taye ka re jangi. Taru ka Jisu ya bahar ki kon ki bawan chimenda ha ka Bible convention ha ga nega sisai jain ko Jisu bai plai lu ding ina bahar ki jing ting janga pop plai lu ding ina ki kinyang janga jing phang ki jing chitam ha ga dekot met jangi bangin du pia bor halor bar ki jing talon ha ka met jangi Jisu bai ai boring i karko kardo ye ki bapang ki bashitam ki baduwa ai rangkat bani ha ga nega por karko kardo ya bar ki jing du ka ba ki ne ki kon ki batarwa ha ka ba ki chimenda ha ga nega online mas
ai baro ki baduai minda kinang yo jingai ke jingor ko himen ko parai tia ke jingang nur jam minuai kot kar pa dia Jesu agre ke port apindup job halor ki jing tolor ki jing sudi baro hallelujah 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 la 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duai. Kumba kane ka jimpediang ya ka communion ba kui jame ko trai ka penilupa ya ka jingatele jangi ringai jame kumdaro to ai ba kan penmi ya uso janga jingatele ha ka balang jame da ukres utrai jangim utrai undon rank khat bat pim blay badon bor baron kar ko yapi uppa barukon badumen siyam bakoit ki lesuk ban pen pana ya ka kubar bha jangotrai da ka jingim ka jompi Yesu ya ulai. Siswa sapupra. En jag rör ju åt Jesu Krist. Amen.